khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Pynthorumkhrah constituency na ka seng BJP u Bah Alexander Laloo Hek u la phah da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah ka Goa u Dr. Pramod Pandurang Sawant halor ka jingmih ka advertisement ba la ïohi ba kan don ka jingpynlong ïa ka program lehkmen Christmas ryngkat ka Tales of Kama Sutra ha katei ka jylla. U Bah Hek ha ka shithi u la ïathuh ba la ïohi ïa ka advertisement ha ki rynsan social media ha ka kyrteng Bhagwan Shri Rajneesh Foundation in Goa halor kane ka jingpynlong ïa kane ka jinglehkmen ba la pyni ruh ïa ki dur ki dar kiba khlem akor bad i saitmet ka bym lah ban pdiang ha ka imlang ka sahlang, khamtam ha ki riewngeit Khristan. U Bah Hek u la kyrpad ïa u Myntri Rangbah ka Goa ban pynshai bad wad bniah ïa ka jingshisha halor katei ka jingpynmih ba ka long ne em kaba shisha, bad lada lap ba ka dei kaba shisha dei ban pynshitom katkum ki kyndon aiñ ïa kiba pynïaid ïa katei ka program.